Menhenian kejanmiat ke KSU West China Hills District Unit hakajingilam Vice President Usamla Shan Borwar bat kiwi kinongilam haringkat ke FKG GP West China Hills Zone hakajingilam u General Secretary Usamla Nangkrau Borrani kilahyar syakishnong lapalang banlej ay mensie mi kiparado parasnam kibalamat ikajinghyar thama hakikarbi hapinthor lapalang kabadi ka jaka kabalay kajya labun bonsin hakini ka jinglet amen siem kini ki artli ki seng ye kinong shong shnong jong kala palang kila yoro banya kendu ikinong ilam shnong nadu uwahe shnong badru ikibaman saw hakate ka jingye ka ja kini ki artli ki seng ki labanjo re ka sarkar bakan shimkhya mador re kani ka kam namar baka ayom ot ka bagla day bat ban pentikna bakinong rap kinyo ban lom ban lang ye ukba na kilingha ki jongki Kiloong baka sarkar ka ban pha shu iki board pulet bat ki board ki baklan ban yada iki nongram knang bakin yo ika jingsngan ha bakilet shikiling kha ki jongki So we are later. Tomtaski nagaliang jongi KSU West China Hills District tangkat ke jinon lang jong ke FKGP West China Hills District ngila one summit ando menin ke janmet hani po senong lapangap hagaba kejingwan ke jongi ke long tang ke wehi bangin wan man ai mesin ban pencit pesai ya ki produk prasnam jongi ki ba mat ijinge naga por se kapor kumba pi I kila patai kubor no menin kadang tu jinjang tipo penthor lapangap hagaba ki nong sosnon jong sosnon lapangap kila tanggawe ki jing semu baki ban hiar si penthor kaba jong ki ban ot ban lum man lang yo kaba uba kila dap tung man gini ki bana ki baladem andre galong e ba pasongsi ya kaseng namar ba ki we pat ki jebendri mo ki karbi kila wan hiar thama kansan ya ki nong rep hagate po penthor lapangap te hagate jing hiar thama kala don tu jingja kumtu re ki basongsi pan menta galong ba ngi khalam sedang mengi hendrai kitu ki wei pak jan menri ki wan turhi pakila sedang haban bom bancho ban siat ya ki nong sonong jong sonong lapangap pakila bun ki nong sonong ki bala mensaw ngilawan jengo iki ndom nem janmet haban menta step wan jengo iki ngila yo bani kendo iki bani kendo yo wahe sonong bangila ya kren sibun ki ai nang menta ka jingbit jingbiang jong kani ka dong ka thang jongi bad hagani ka sen ga bamantang iseo ba ngi kentu jure ya sarkar ba kamdei ban sim kensting ni ka kam amar kumba pitip ba ka yomot kala dei bat ka pan pelum pelang yo so kuba kala dei ti kala penmi penman gitu curfew menen ba kinong rep kimla chuban wan lej ot yo to kuba siti polangkha ti lada kinong rep kimyolar ban lej ot yo kuba siti polangkha kanja yu kinong rep kila pelut da gisnem hagaban thung banri banlung mio tu kuba khau pan menta kala poi ke por habaki ade banlum manlang yo tu kuba khau khnang ba kumba pitip kisnong lapangap sispa nang sispa persen ki imja hagaban rep langkha te kanja ayu ginong rep la da kimyo ban penlum yo kuba khau joki te iso ban tentu jore ke sarkar ban simkhia mardor ikani ka kam habani penbej no wood namar kapor kam up namar yamantahi kumbangi ya yo ban kendu igna song ki ong ba hagini sisi arsni kila de banlum kila de ban pendep na banlum banlang yo kubaw khaw namar ba andala dir kapor kamlong shu yo tu ba banlum namar pit stu ba u kubahi ndala kut sini ka samoy kini ka tayo ba menta mo dala banwan suslap ti kadang jingdu nong ga bakraw ya kinong rep bapli ti ngim kwa ban krene halor gani ka ga bajia manin tharai
ki nong song ki la sakhi kuma ki thu yingi ba ka jingjia hi ka de jing sedang hini kita ki we pat ki jai bin riu ti maki ki yada yalade bat kiran ga hok ban yada yalade kham tam hapo ka khandeu ka siap hapo ka jakala jong ti ngi so ban kun tujur sasisen ba ya sarkar kam dei ban khinsting ya ka ni ka kam bat ngi i le jong ki khmat ngi la le sti ki kam jong ki pulit ba ki sa angte ngi i ba ki pulit ro ki duna oh kamdon kimdon bun kita ki forces ki ba ka sarkar ka pha khani ka thain te kalong ka e ga jingma ya kinong song namar pi ba wat kita ki pulit ki ba wan menin ro ki wan duna te ki ba sa mantale po la pangap ki la duna sebapalan te ngin tujur ya ka sarkar ba ya kani ka mat ro kede ban simkhia khnang ba kan wanra e gajing song singain khamtam ba ki no song kim long ki basir mesim haba ki lek ki wan po song po thau ba ki pulit ki de ban biang ki nong pahara ki de ban biang bat ki bor pahara ki de ban long ki bajanai khnang ba kandon kada jing song song singain hangni hapo song lapangam bat kawe ru ka korwo ngi kwa ban pha sya ki perlok karbi ba sange no gani gajing ya pensit jai benriu senge no kani ka jing ya kini klun jaka ai bagi ar yang sarkar kin perkhat ya kani ka kam bat ka kam memtangi kwa ba kanlong ba ngi ki parariulum ngi kwa mani imsuk imsang ngi kwa ban yarung yemi da ka jing ya so kumi ki por kisnem ka mamanchua wat ai bagani ka ding ka bamanta kan klang siboro ka we ka jai benriu kan klang siboro ka we ka riba ka jai benriu hiboro ka we ba bat ka we ro ngi kwa ban ai ka kubor si ki perlok karbi ba lada ki pradok prasnam jangi ki basong basa angti po blok 1 ki sya pendik ngi kwa ban IP ka kurwa ka basai ba ki wei bat ki jai benriu ki praja benriu jong phiru kin samat lang i ka jo kumba ki mat ki pradok prasnam jangi bat ngim kwa iya kani ba ki pradok prasnam jangi ti po blok 1 kin mat tani kin sya penting jo bor hapi henrei ngi kwa namar blenga kani kini yo i khubor nang ni nang tai ba ki maham kidon kita ki bakam ladi bagi kita ki sengle no dapo karbi ki ba maham ya ki pradok prasnam jongi ki basa angte po blok 1 bat hne po lapangam mar kata kada ngamban si ban pha i gini ka khubor syaki perlok karbi ba sobha wat sedang ya kani ka thma namar ngiru ngidon ka kala na ka menta banyeda ya ki pradok prasnam ki jongi ni jongka FKGP West Chanti Hills ringkat kejing don lang ki dekat jongka KSU West Chanti Hills District te masentip kumto masentip i jingjia ka ba jingjia minen hangni po alpangap te ngiru klem depan slim show ni laiwan minen met hi sani ban pensingan ban amin sim ki pat ba nong song snong lapangap namar ba kumto ka jingjia namar ba kidon ka jing song seir te nakaliang jongi ar kuno ni klem depan slim ni laiwan adu minen met ting layo ban lit petru ikitu kiba mat gijing mensau apa ding gijing ya kajam menin te nakaliang jong ka FKGP na liang jongi ka apil sa sarkar kadai ba kadai ban penkloy no ban syong mardor ya kani ka jingja ba khnang ba kini pat ba hang ni yo ban yo ban ot no ko ba namar ba kumba yo sngo gijing ong ni gijing sngo ka ba ong ni ki nong rap hang ni ba kapor kalau dia jing sya kalau dia ban pendep no ban ode ko ba ha kini sisngi arsi te ka sarkar kadi ban kit klik kadi ban sim kha mardor kani te lada poi ho tau pot ba kinong rep kimyo ban ode ko ba masuk bade ban ong ba ka sarkar kadi ban sim ki jing kit klik te sakawai ru nakaliang jung ka force iyang ni ba kadang duna palat te ngakentu ya ka sarkar ba kidi ban pha syu ya ki force hang ni kumba kadi bandon henry ngila de ban wan ban pe ki jingdon jong ki bat ke jingdon kam mang ni kam ya te ni banjori ru ka sarkar bat ka kerwo siki te ki karbi kalong ba sange no ikini ki baro khnang ba manlat banyo e jing songsuk songsan te lada ngi nakaliang jong ni long ploy banile lada pi nakaliang jong karbi pidang yai pentut yai pendik iki brio jong ni hang ni tang ni kentian polisi bon
Lihat hitungan rumah. Tar kuli. Peting itu peting. Betul kami tukang tolong. Nyanyan tugas 6 jam. Benyar suka, benyar. Kedok dihadap